Kibor pulit ka is ka hills kilayo ban kurup haduh kumba shilak ml ka kyiad phareng ha kapor bala penlong ya ka jinghanra ha ki sngi le niam puja ka badang shudam. Na kaliang Superintendent of Police City East Khas Hills District Shillong ula pentep ha ka sngi balang balala ba kibor pulit ka East Khas Hills District kila penlong ya ki babon teli ki jinghanra bat jingyat pahara ban khmi na ka benta ka syongsuk syongsngan jeng ki riu pat ba bat ban khangla na kinu ki jingjia ki bala ban mi ha kapor jong ka jingle niam. Ha ka ni ka jinghanra bala penlong ha ki than Palton Bazar, Stan Jeep, Maublay, Kli Yo, Basado, Yo Maulong, Ur Kalyar, Yo Laj Umkhra, Mauba, Jalupara bat Yo Polo, ki pulit kila yo ban kurup haduh shilak ar hajar khandai spa shipau ml ka kyiad phareng, bat ar spa an riu litar ka kyiad persi, na lor khatsan hajar shispa ml ka biar.